ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. MLA ke 17 Notch Long Constituency ula kentai mardor bagi tu gibri gibalaj ban pertapra ha jeng alang jong National People's Party kabala long hajau kimdai setia namar bak hemla ban pensisha ha bakren chikla pathai khubur uba adalba lopen pau ba yakum ke te jing lai ban perta upen ramjur tolong ka podong kami kani manai jing sai hoi rei ngam ko ban tuklar nomor ban kalian spokesperson Dr. Barskem jadi ban pen pau aku memiliki insiden kiba jah ni sini lembaga public campaign ji kiwi ki political party le kalong bakali wan jah ko ka konstituensi ki jonga kram bakan nomdon ki sutu bakala jong kiwi pat ngako banong takani ngat ngam ngeng bakan don ki sisa ya kata ka jing penkumar nomor bafi gani di style of politics ka de 30 game ko bakiwi ki nget ngite kum ko VP nget be ka clean politics ngemju penselur ngemju hikairu ni pulut ka por jing ta boro sisnam na rupor bakha ya ka PVP kumno banai ban pensai ban persutu ipai ba pulut kesem mentai politics boleh pensim mentai politics bat ka ka kamram ko jong pi kum ki electorate dong thabot ndai ngamngit namar barada ki dei ki bla register kerteng hok nale ki enrollment dei ki ba kiladon ka kerteng hapo ka party idon ka ID proof temut ngai nomla ban ong da kumbai pat di ngasim aku ikut bantah ngapenrem bro yani kejingja ngam tip menurun ti lekum ni kejingja kim de bandon ngono ke party ngono kaliang jong party kam de ban don pentut ya ka pat ke party barang ya election campaign ti hendrei ngasidon ban pensai pan ba nomor ka politics politics ki jabi ba ki ba pier mo tiga ba lesi mata huriu pat ba mo ko maskuran no bam ngimtip lakadon em kejisisa kumta bukin keno VVP matau QBB ki seng QBB ki paiba ki kersan ki parti kila bani perta kunju haka parti ka bangi dang haka jalang ka bangi pelong mangi lesi kum VVP minum la bandong no ban kejisisa bagi ki parti ki bri jung kita ki parti sisa mam dan proof ti lada maki kila depan le jong kamram ban pak kem lani itu ai ka an kan le da jong kamram ban insentif ki sisa kinrei kumu wena play no mikmat na PVP ngimnget ya kum kini lagi kentu kan pamru ya ki bayit ki bathoin bodon kani di por election minum le songshit ngin nomor bor ki basirhem bat ngin ri borbor ka akor ka burom ai ba lada kadai sisa ka ba kidon bantai ki bri ki bakersan upra ni kum bang ong adu mata ngamla persisa ka parti ngamla persisa bagi den kemdai ngin don ya ka bangila persisa kata nomor ba kalau day ki badon ka proof bagi day sya ki brio jong pra tinila ban priang ya kata bat kumo ong mane ba ni penrem ru ya kumo ni ka jingya parta le si mo kumo syukuran no maka di kamon jong pai ba mo ka ngidon na ka jong ka constitutional right fundamental right ka ba kata ka freedom of speech and expression ki ba express hala ki jong batai don ba express bayam don ba express bariki don ba express ba hala tikini ki ka ba kumo kari lai lot ngide ban priang hiru ya kani ko mujing sya bakat nu kan pang letu perkat pat igajing keren ben kejing kento jong ki wei pat apreng ni ke por jong jing lap election halu ba kila syukran betang yo ba arden kom presiden jong ka jong pra mo presiden jong voice of people party ka ba ki klet no pat ya ka nongrem ki klet no pat da ka ba ki pensawajur ya ta ka sur jong politics pat penja no pat ka sur jong policy